Tip kumjuh na Delhi, te ngi hap burom ïa kane ka order. Ka tnat Shillong Traffic Police ryngkat bad ka District Medical and Health Services ki la pynlong ka free medical camp ha Khyndailad mynta ka sngi. Haba kren ha kane ka sngi u SP Traffic ka East Khasi Hills u Kamakhya Prasad u la ong ba kane ka health camp ka dei na ka bynta ki pulit pynïaid traffic bad ki nongñiah ïa ki local bad tourist taxi, namar ba ma ki ki dei kiba mad bha ïa ka noise pollution da ka jingdon ha ki surok. U la ban jur ruh ba ka long kaba donkam ïa ki pulit traffic bad kumjuh ïa ki nongñiah taxi ba kin shim khia ïa ka koit ka khiah ka jong ki na ka jingban ka kam kaba ki ki trei. This health camp is not only limited for the police personnel, but for the drivers also, because both of them are on the roads and they are having the stress, they are suffering from the sound pollutions as well as different kinds of the ailments they are having. And we don't have the proper medical checkups in order to ensure their safeties and betterment for their health. Ka jingpyn